Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. MLA jong Jirang constituency ubah Sosthenes Sotun ubala hiar jurip syakasnong Yongkhuli hadin baki pulit ka jela Assam kilawan put da ka bor yiki post electric bala penyang da ka office jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited ula kenno bakini ki jingjia baro kilami tang na ka daw ka jing persang jong ka sarkar Assam ban kamtra yekini ka jaka ka badang hab hopo upur Assam jong ka jela Meghalaya. Ubah Sotun uli thoru ba ula dep banyakren bar menteri rangba jong ke jilla halor kani ka kenram ka balami hakasnong Yongkhuli kadhado bakala bo yiki paj ba nong song snong hakajings air mensem Besibun zare di barok kilayawan panai mensim nak mentagi bangga kijongi kajingman kajongki galong bang ini trailang nak mentah penuh ini ai mensim meniada ya ka hok kajongi kejaka kajongi dengan sepenpah ni namar bang ngalai ba kani kedai kejaka hi kebadai kejaka ka hok kajongki nong Meghalaya tingim kwa hi banai la te ka message ka bangin ra saka sarkar hi banadu menin ngala da phone ni honorable chief minister ngala phone ni home minister ba kani kedai kejaka kajungi te don kam yang ka nama katung kejeng keren menta kila don kejeng keren nakaliang honorable chief minister jong ka Assam honorable chief minister jong ka Meghalaya nak banta bakin find out ye ka solution hak bidai bat ki ni ka dispute ni ka ai ka bang asuban penpau la don lang kini ki press ki media ni ka por kay mga suban penpau ba kay Yongkhuli hi kamdon hakan list jong ka dispute te ngi kum ki nong mikmat kum MLA MDC ba ki nong mikmat jong ka riboy ni Borowai jong ka riboy district riboy constituency ba per ngiru ngi don ya ban yang lang nam ta ki pajba namar bangi tip ba kani kamdon dispute tingim kwa ban create chu kinu ki dispute haga jala haga haki border areas ki badan haki jungi hindai ngi de ban find out ngi kwa ba ka sarkar kan find out ki solution nak bansa kumno ba inyo aban ye ya ka jing shisha bagi pat ba hakene ke dong haka thai mi sa hake border kin imsuk kinum don hakeno kuno ki jeng sha pen sir penting lane ba kinum don hakeno no jing sha pen wet nak wei pat ki badai nak wei pat ka jela te kata ketika jikar pat nak leng jenga pat ka government scam bahasa ni ka high level talk kata ka jing ya pen bek mendai chu tang ka jing kren ban ya pen bek kabangang ala keren you honorable chief minister ngakermen samba lada kilong ban sim ya ka rai ban one the site inspection ban verify ya ka jaga kalong ka ban pen kemen bat pen scam sendon ya ka ka ba mangingi don bangin tip insan mangikwa ba kata ka border friendly moong ka jingya imsuk imsan hakani ki border areas kibana Meghalaya kibana Assam kini imsuk imsan ngimkwa bandon kanu ka jingya kaja di bandot ban la ban wara ka songsuk songsan kidon kambai tangi ka solution bakin la ban pentikna bakane ketika Meghalaya ketika Assam bak ka site verification ketika badon kam hanu kata kenang ba ngin la ban shai nak keleng ki pajba nak keleng ka sarkar nak keleng ki hima nak keleng ki snong nak banta ka jingdon bak ka jinglong try ka jungi ka jaka ka jungi